ka Mulang Ialong kala job da iwaila not persya ya ka lom suyung New Hill haka kon final batra sendan ya ka nam lahduh jong ka third division football tournament fourth Adelbert lalu Memorial Trophy ka ba penyat da ka West Jaintia District Sports Association WJDSA. Kani ka kon final kabalong ha ka hinyaw tarik nailur hakyang nang ba stadium lasakhi ba ka kon kalalong kabayathan bat ya deibor bha lara ya ka nam job nam rem kini ki arliang mamla ha ka kon extra time ka kon ha ka por ka balabu ka le kai kalawai klem dan manu bala ban pinki jar dei hadien balara sha ka extra time Richard dahar ulayo ya ka kabuk siar bat klem penleno ya ka ulayo penki ya ka jar ha ka minit ka ba khandai phulai ka balabyang pura ya ka Mulang Ialong ban khur ya ka nam job da kani ka nam job Richard ulakhur ya ka nam man of the match kanam top scorer sha urang yele kai ka mirjai u ilad dhar u bala thap hadu shipau gol hakani ka ayom yele kai kanam best goalkeeper kala let sha urang yele kai ka New Hill u confirm bang bat ka khusnam player of the tournament sha unida roy mulie ka Mulang Ialong hakani ka sngi la donlang uba si tempang lalu presiden ka kur lalu jowai kum ukongsan UDSO West Giant Hills ba krubok pasa kinong yalam badakot nong kitkam ka WJDSA kentuk working president ba EMH pasa kibahayeng ulit Adelbert lalu nalor kiwe kumju kipad ba nong kersyan na baro ar kikenhun.